Hakahnya utrik ubenai no pra arhajar arphulai ke menteri badai pet ya kekuat kakia juga sorkar jela ke Dr. Amrin Lingdo kelalet ke South West Khasi Hills District na kebenta penjurip ya ke Civil Hospital mau kerwan hakaba keladon ru ke review meeting bat ki doktor ki staff jong ke ke hospital. Hadian ke jingelang ke Dr. Amrin ke lapan pau ya ke jing smokeman hadian ba kala yo jing tip ba ke hospital kala syakri bah ya ki pat ba jong ke thai mau kerwan wat haipor iba lingkot ru. Hakaju kapor kalaya ro yung medical superintendent kamau kerwat Civil Hospital u Dr. W. Sutengah ubala la shisha banwan ra ya kajing kelas tet hapo ke hospital da kabanyo ba kalade ke model hospital. Syuk kala pentep bakidan hadu kumbah nyo pukendai teli kisnong ki bamlat kali hakane kadong katan bat namar kata ke sorkar kala ngode banra ya ki sub center lan ki health and wellness center syaki bakum kita ki jaka na ka benta ban ajing syakri ya ki palba. This is our chair. What's that? Hello, bilang semua. Yo, lajim. It just depends on The leadership. So here we have 55 MCUs there. 25 pediatric. And the rest is there. So we are doing. Ngayok one siya ka Southwest Khasi Hills District hakaba ngayok bangan one mi dalam kijong hikmat ya ka jing pentrekam ya ka nega district hospital civil hospital mau kerwat kini ki doktor ki latrei bor ba shisha ha ka nega hospital but hapdeng ka shipau benai PUE ba ka nega hospital temai kalau day shisha kata kejaka ai sumar ka bapura ka bapaka da ka bentagi nong sok nong jong ke Southwest Khasi Hills. Devan ai burom ye Dr. Sutengah, Devan ai burom ye Sister Karbi. Ya kajingla kajongki ban hapo ipor ibalingkon ban pentre kam ya kani ke hospital katni. Kani ha kajing pet junga ngalalet ki hospital ki pupun pa ha kastit. But ngadei ban I certification as a model hospital ya kani kejaka ni mapigi nong snong jong kani kathan West Southwest Khasi Hills one shakmat ban shim ya kani ka kabu kabalawan lam dai doktor but EMS jongi superintendent of nursing jongi ha kani kejaka ai sumat ngalayo ru ban shim ya ka review kandid but DMHO doktor latang ini ru ide ibe leader ibala I ha kajing long doktor kajong I kajing long administrator kajong I inala by in supervise ya kineki sub centers ki PHCs ki CHCs ki bedon saudong jong pi hang ni po Southwest Khasi Hills ka sorkar kalayo I ba last day menta banra daki sub centers lane kita ki health and wellness centers sya kita ki jaka ki ba omla banpoy da ka jingsuk ne da ka kali kumbang ayu I mga hakatu ka kaipot bala submit da DMHO nyaw po kundai tali ki snong ki ba ha kani ka Southwest Khasi Hills jinjar banpoy jinjar ban kendo jinjar banra ya ka jong kani ka medical outreach jong ka jela ka jongi menta kasngi ngan let dalade syakaway na kita ki jaka ki pachinjar panpoy smumat ko maki ong nga habiat ko baar kertai panpoy sya kata kasnong mau kerwang di ngin play ya kaway ka sub center hangthi but honorable MLA rengkat but DMHO but staff ki jungi ki banlet naki niki administrative quarters bro ngakwa malihi namar bang ngakwa bantip ki pakibriu siya kato kathan ki shem but ngasngaw ba kani kanday ka sinjam ka paningkong ka ba nga kung kata ka menteri jong kani ka sorkar ka balajit do upat ba banlet banyasad na kapawpat ba but namar bakidon kini difficulties ngin hap mantapat berkat kumno
ru ban penpoi ya ka kot ka kya syak itu kitan ki berjenjar penpoi dak kali ngila perkhat ban introduce ya ka drone technology ban ra ya ki dawai shikini sub centers ki ba jenjar ban ra dak men ngila dep ong ba ngin train ya ki nong pen kha khon kita ki dai ki khot akari India baro ban pet ba kini kidai zru kiyo ya kata ka assistance kumbashi hajar tengka man ba ki wan lam bi kini ki ba armen ha kini ki centers ki badan ha kita bicara ngin train ni kidai in I incentive ki kidai ngi don kam me kecing train lam jong ki ashas namar ba ha ka report ba I EDMHO ka Southwest Khasi Hills District ka don kata ka challenge ka bakraw ha ka ba pun ki kelung kimlet mansyem ye kitika hapo kasi hajar sngi jong kacing im ke jong ki tinga kemen sibun bangayo banya syong banya khana bagi KSU ru ha gani kapor kita ki pressure groups kita ki kti kadiang ki kti kemon jong ka im lang ka sa lang kini ki sipai jong ka KSU ni kwa ya pi banya ramp ya ka health system jongi ban keu iran one om tang ban kren syapang ki jinduna nrei one ru ban partner ban ya betin ketilang ban ni ka sarkar ni don kam ban kren syapang ki high risk pregnancies kita ki ba ki don kita ki jing e jong ka jing im ka jong ki por ba ki khakon kani ka hospital mentang ya pen state wood ya ka blood bank unit ka jong ki ka blood bank unit na ka innovative practice jong kanika jingya yalam syakmat dari jong EMS jong kanika hospital ilala ban lam ya kata ke blood bank unit ban asdang ban petri kam ya ka nredon kam ban ai pisah susu namar lada pikiran syapang ban operationalize kini ki operation theaters ki balong exceptional ha kanika hospital ngakan mau nganang lek support nok stone bat ki NGOs ki pressure groups na po nok stone ki tnum marai gitu ki machines sya kan ni jaka nrei na mentakasngi ngana wan sya kan ni jaka ngayo i bala pendon kambhai gitu ki machines ki balek sin namar bampatla ban operationalize ke MCH chatai ngatarai ke jingwan lam ye gitu ki equipment sende kalong ke bonus ya kan ni ke hospital ke bonus ye kini ki nong sok nong jong kan ni katan kemen sibon bahapdeng kami ke bakrian kami amin kasngi ke bakrian kasngi ke baslap ngayo i ya kani ke ray of hope ke jingshai jong kani ke hospital bat nakit bok kit yang ye nong sok nong jong ke Southwest Khasi Hills yatrai rengkat bat ke sarkar habadon kijing e wan banginya khana banginya keren gilong ke sarkar ke basnap ke sarkar ke badon ke komitmen katakan montrace ngobalang bat ngin trace tom ngidon hang dirkat deputy DHS idon DHS ru ibawan lang bat ni wan dakan ni kecing tu ban penkiu ban penpha ban moromot bat ngangangen ba ke Southwest Khasi Hills kan yo jing bentoy sibon ni hapan kemi no ya ki jingpang kita ki non communicable disease kemudian kita ki jingpang ki balong ki dauba jong ke jingtu jong ki mensip haka im lang sa lang ka high blood pressure ka jingpang sini ka cancer ka tuberculosis kini baro ngidei banya deal ngidei banya pet ngidei banya kren ngidei banya kana ngidei banya penskem bat nakaliang jong ka sarkar MDA 2 ha ka jing yalam jong Conrad Sangma ubade chief minister jong ka jala ka jong ni nga kum ka health minister ringkat pat i MLA ngin ya Tracy Tom ban wan ra ya ka jingkiu jong ka kot ka kia ha ka dikatan Southwest Khasi